pi ukhasi jong ya kajat bang kli beri ngom pi kuteng we yang bas im ngom kata kajat aku kuteng ju pite kani gede ke jinge pher ka bang intip su ru wat ya katenrai ke jingi ngam tu sya ban khot ba sai mo nga kitip ba arden ru khulung khna do be tv te menta pin ong ya ka tin rangba in hapan batai menta kamut yu ukhasi usu thu kamut yu rangba kamut usin rang kamut ya ke belakat ke jing perkat ulong rangba ke menteri rangba do jong gari Indira Gandhi ki kamon balong kemido jong gari India kata ti menta la pin hapan bagai ka hok ka sot ban batai ka akor ke burom temu phimde ki khasi utip kai ka akor ke burom utip kai ka hok ka sot denem ka hok ka sikin tien bat we rangba ha ke jinga tai ka bangi tai wong barden lada pihak ka tum ka perkhat rai jong khasi mdon kam ai ye ki dar prashnong ngong menjur sispa tang bah ka tu por ka hok ka dan mentan dan hok chu ta klem ai dam long ka 60 ka dei balai khun do yap do im ban but incorporate apo ka constitution juga India ban da kerpang ini ya ke jinglong kerpang kam patan gawe pat ka jaj benriu ka ban buram mi gelong kumi ka buram ka jaj benriu khasi ji ngam i bagan ka jing bakla ha bang yong te rang ba angai scam dia banganga suthu igununu ka rukom im ju khasi ka rukom perkhat ju khasi bagalong ka badai ni tang namar ban penhun yunu nganum la banong ngabakala ndai kalong bangin pen paung ni ki jaga khasi ki ba amdan khasi syuk bagi dan dikibi ki jai riu ya ka bos nang ibat mangi ubat usim la dikim don syuk mana ki khasi yang tu atau hari India don an ban sha bam sap don beli ba ka jur bam sap adus tu khasi kan thai kim chi song darbar ndai tang kan thai senrang bam dar tamang la ban song darbar ba ndai tang ki kan thai senrang bam don tamang ru um sha dung darbar te kalong gum ne pi usen rang bam don taman ula ban bu taman ka kan thai ba kam la te ban bu e jing long serang kata ke ka banga hap na ka da hap ban ya kata ka ban kan thai kata kalong ka jing sisa ni ka jai beri khasi ni pher na gari thor ukhasi umju ong ka kan thai usen rang umju ong ba po ba kraw judon banang bestat ngilong kawai bali hada khar hab onra tak aim bandar reception 30% namar la nyau ben la le ben ya ka kan thai hang ni don ke jing le ben ya ka kan thai namar ka takadaw ngimla banong ba tang namar iwe ari jingja phin kno lo diu singrang ya ban pej ba kat kum ka jinglong jong ka chat ben riu ka jingi ni la buram hadu kata-kata igilong kemi